khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka long shisha ka jingduhnong kaba khraw ïa ka jaitbynriew, namar ki nongrwai kiba paw ha ki por ba mynshuwa kim lah shuh ban rwai namar ka jingban ka jingshitom ha ka jingim jong ki. Kane ka la jia ïa ka jingim u Bah Kril Rynjah, uba la kynjoh mynta sha ka 50 snem ka rta, uba shong ba sah ha shnong Mawshun, kaba don harum Pynursla, ka lynti ban leit sha shnong Dawki. Ki jingrwai kiba bang bad kiba khring shisha ïa ki paidbah ka dei ka thup jingrwai kaba kyrteng Kam Pher, kaba la pynmih ha u snem 1999. Bad na kane ka thup jingrwai, kiba sngewtynnat ki dei ka jingrwai Bye Bye Good Night Ba Ïeit, Thei Nga Ïa Phi. Nangta u Bah Kril u la ïoh ban pynmih ïa ka thup jingrwai kaba kyrteng Saiñdur, Shi Junom, Phi Dang Kynmaw, bad ka jingrwai khatduh kaba u la ïoh ban rwai ka dei kaba ai kyrteng Shabi Ka Jingïeit, kaba u la pyllait ha u snem 2015. Naduh katei ka snem u Bah Kril um lah shuh ban rwai, namar ba ka la ban noh ka jingshitom ha ka jingim jong u, kat haduh ba u hap ban shu shong beit ha ïing. Haba u Nongsaiñ Hima u la ïoh jingtip ïa kane ka khubor, u la hiar hi da lade sha shnong Mawshun ban ïakynduh ïa u Bah Kril ha ïing sah jong u. Ha kane ka jingïakynduh la lap u Bah Kril u don hapdeng ka jingshitom kaba la shong la sah ryngkat bad ki khun, hynrei um lah shuh ban leit trei leit ktah. Kumta ka lok ka hap ban shim hi ïa ka jingkitkhlieh ban leit bylla ban pyndap pynbiang ïa ka ïing ka sem. Thei nga ïa phi, ngam lah shuh ban ïehnoh. Na ki sngi ki ïa, na nga kin jngai noh. Oh. Shisngi bun sien nga ïai kynmaw, dur bhabriew jong phi i wan paw. Nga sngewblaw, wow, wow, sngewbha khlaw. Nga sngewblaw, wow, wow, sngewbha khlaw. Nga dei Bah Kril Rynjah. Nga shong nga sah hangne ha Mawshun, shnong Mawshun harum Pynursla. Ka album ba nyngkong jong nga, ka dei kaba kyrteng ka Kam Pher. La mih ïa ka ha u snem 99. Jingrwai kaba nyngkong kaba sngewtynnat duh ha Kam Pher te ïa nga shimet te katu hi ka Bye Bye Good Night. Ka thei, ka thei. Bye bye good night bye. Ngin ïa khlad noh. Wan la ngan ïeit ïa phi, ha i jingma ïa nga. Oh, oh, ha i jingma ïa nga. Naduh nyngkong ki sngi, dei ki kular jong phi. Ïa jingïeit jong nga bad phi, ba la ïalam lynti. Oh, oh, ba la ïalam lynti. Kaei ka jingmut jong kane ka jingrwai Bye Bye Good Night Ba Ïeit? Kata ka jingmut jong nga ka long ba phi long ha ka jinglong briew bym biang. Ka jingïapoi khap poi man jong nga bad ka briew. Te ngam lah batai, ngam lah ithuh lypa ïa ka briew. Nga mutdur ba ka briew ba bha. Nga nang riewspah ka briew, kata ka briew ka nang biang. Ban pleng ynda nga la shem ka briew spah ruh ym long hi, kaba duk ym long. Hynrei ka briew pleng, i tang ka briew hi kaba dei ka shynkrung jong nga kaba la buh hi U Blei. Kata hi. Bad ha ka por ba phi ong bye bye good night ba ïeit, bad ka jingrwai ba ïakhlad. Hooid. Phi hap ïakhlad noh. Hooid, ngi ïakhlad noh artat. Phi lah ban rwai sa katu ka jingrwai Thei Nga Ïa Phi? Nga lah ban rwai tang ba. Katba phi lah eh. Bun kaba nga klet te. Katba lah eh. To kynnoh mynta. Ngam lah shuh ban ïehnoh la ki sngi ki ïa. Na nga kin jngai noh. Oh. Shisngi bun sien nga ïai kynmaw, dur bhabriew jong phi i wan paw. Nga Nga sngewblaw, wow, wow, sngewbha. Ka jingrwai ba ar, Khun India, la pynmih ha u snem 2000. Ka jingrwai ba lai pat ka dei ka Saiñdur, kaba la pynmih ha u snem 2002. To ong mynta. Ka jingrwai ba saw pat pat de ka dei ka Shi Junom, ta ka wan sa ka album Phi Dang Kynmaw. Bad ka album kaba khatduh ka dei kaba kyrteng ka Shabi ka Jingïeit. Bad ka jingrwai kaba khatduh jong nga ka dei ka Shabi Jingïeit, la pynmih ha u snem 2015. Te naduh ba mih kine ki mobile ki, memory card. Memory card ki, ei ki, ei kito, ngi ki nongrwai ngim lah shuh ban pynmih jingrwai. Namar ba ki ïa copy. Naduh ba nga shitom ngam lah shuh ban rwai. Naduh ba u 2015 ei kumto ngam lah shuh ban rwai. Te phi shong ha ïing ne phi leit trei, haba phi shitom kumne phi lah ban leit trei? Em, ngam lah shuh ban leit trei, tar ngam lah shuh. Ngan tang shu shong beit ha ïing. Phi dei kpa jong ka ïing. Mano bsa pat ïa ki khun phi? Te kiba ïarap kiba ai bsa ruh, te tang ka bor la jong ka kmie la jong ka ki lok la jong. Ba lah. Te mynta phi sah bad ki khun? Hooid, mynta nga sah bad ki khun. Te mynshuwa phi por ba phi rwai ki siew kumno ïa phi? Ki siew dor sngi ne ki siew da kaei? Em, kim siew dor sngi. Ki siew long kumto kumba, long kumto, long kumba shu ïoh tang shisien. Phi la rwai kawei ka jingrwai? Hooid. Ki siew, ki siew, siew. Hooid. Da ïaid ïa miat ruh. Mat, tip hi tu. Mano ba dei trai kine ki jingrwai jong phi? Trai, u hynmen hi jong nga trai. Uei ka hynmen jong phi? U April Rynjah. Kumba katno katno tylli ai ki jingrwai ha kawei kawei ka album? Kawei kawei ka album. Mynshuwa shuwa te kawei ka album te ki buh 10 tylli ki buh te, ba sait A, ba sait B. Haei phi leit rwai ki jingrwai? Ha Shillong. Rwai beit hangtei ha Shillong studio Bah Tebok. Te ki jingrwai phi shna hi ma phi ne don ba shna? Hooid. Ki sur. Ki sur ki nong sdang hi ki. Tang haba don jingduna te kumto te don ba ïarap paralok, paralok ki don ba ïarap. Te phi im ja da kane ba rwai ne phi kam ba phi leh mynshuwa? Em, im ja tang kane. Tang kane te im ja phi. Namar kane te ngi long kumba shu bylla te. Long kumba shu bylla, long kumba ong shu bylla extra long. Hynrei ka jingtrei te ngi don ka jingbylla hi. Kumno phi poi hane kam rwai, don ba hikai ïa phi ne mano ba ïalam lynti ïa phi ban rwai? Em, don mano mano ba ïalam lynti tang ba long naduh hyndai thai long u kñi rangbah duh jong nga dei u nongthaw jingrwai jong ka theater. Theater. Theater, shuwa. Hyndai. Por ba ruh hyndai kein. Hyndai. Ïa tu jingrwai theater tu. O por dang khynnah, hooid. Rwai bha kein, shaba ngi leit trei, shaba leit sha por kha, sha por ïu. Rwai bha kein, sha por kha. Ki jingrwai ïu phi sngewtynnat bha te por ba khynnah ma phi? Ki khleh lang te ki jingrwai. Kat kiba kynmaw ngi katu por te. Kat ba wan ha jabieng ba kynmaw. Kita hi rwai. Phi ju mutdur ïa lade ba phin long nongrwai ha katu por? Em. Ju mutdur ïa lade, ju mutdur ba ngan rwai ruh nga mutdur. Tang ba La dei kata ka por nga shu rwai ka rwai. Te kumno pat phi lah ban rwai haba phi khlaiñ bha ba bam kwai? Khlaiñ bha bam kwai naduh dang khynnah nga lah bam kwai. Ba phi rep hi ne ba phi kwai? Hooid, kwai ngi rep. Por la paw bha jingrwai jong phi. Ki don em ki briew ba phi shait leit khot, shait leit rwai kylleng kylleng, shait leit rwai? Hooid, ki don. Kum kiei to ïathuh ngi. Ki don, ki thaiñ Pynursla, ki thaiñ, sha tai, sha thaiñ War, sha tai. Rwai kumno, leit rwai kumno? Em, ki to, ki khot, ki khot shiba, ki to khawai khun, ki ban die khun, ki teng teng ki ïathoh, ki ïathoh, ki. Wat la i riam tyrñiaw tyrñiaw, wat la i miat i ba shyrhaw, la i ba i ngan ïai kynmaw. Wat la i dur i ba sohkruh, wat la i khmut i ba syndam, ha nga te i ïaid kam. Kam pher, kam pher, haba jur palat i jingtip, uba sngew kum ban lem bih. Te phi tem hi ma phi ne don ba tem? Don ba tem. Kaba ïa phi? I khynnah na shnong, i khynnah sma shnong. Phi ong ine ki jingrwai phi rwai lang bad u Bah Donbor. Baroh san hynriew tylli ki jingrwai phi rwai lang bad Bah Donbor. Hooid, rwai lang bad Bah Donbor. Namar i dei pyrsa la jong. Ki pyrsa te ka mut phi hikai ma phi Bah Donbor ban rwai. Kumno, u nang hi ne? U Donbor ruh don hi, don hi hi la ka sap. Tang ba long, shu long uta hi long. Tang i don lang pat de tang kaba duna te ngi hap ïa pynlong lang hi. Te mynta phi la don katno snem ka rta jong phi? Ka snem te nga ruh, namar ba i mei i pa nga i ba bieit te. Te nga khlem tip te. Mei pa ri khlem ïathuh te nga. Ba bieit te, dong pli ba bieit. Nang ala kawei pat de long la ka rta jong i la luh pynthai thai. La rangbah palat. Ka mut lada phim don ka jingshitom phi dang lah ban rwai? Nga dang lah bha ban rwai. Dang lah. Te ki jingrwai jong phi haei ki kham ïaid bha? Phi lah ban ïathuh. Nongïaid, nong kaset ne. Kaset, nong tu, kaset, kaset kan. Kaset. Kaset te, jingsngew jong nga te. Long, ïa ji, shi thang war ko ïa ji. Te mynta ki dang don bun em ki jingrwai jong phi kiba phi dang don ha phi ba phim lah shuh ban rwai? Dang don em ki jingrwai phi? Ki dang don ki jingrwai te tang ba namar ba nga don hapdeng jingshitom ngam lah shuh ban practice ngam lah shuh hi. Ngam da sngewbang ka met ngi. Ka bym lah ong, wat la phi sah sha kyndong, ïa mynsiem jong nga sha sneng ba phi la rong. Briew jong phi ka bym lah ong, wat la phi sah sha kyndong, ïa mynsiem jong nga sha sneng ba phi la rong. Te kaei ka jingkyntu ka jong phi ïa ki samla ki nongrwai ha kajuh ka bynta? Nga te ïa ri te nga don ka jingkyntu ïa ki samla ba kitu kiba don la kata ka sap ka phong ban pyrshang ban rwai ba kin leh shitom kin trei shitom kin ha ïa la ki bor jingmut jingpyrkhat ba ki trei shitom kin khnang ba kin ïoh kata ka jingrwai kaba bit kaba biang kaba kin long ki briew ba paw, long ki briew ba ki paidbah kin sngewtynnat. Na ka liang jong ngi te, ngi la noh la ka rta, ngi la kut la ki por ban rwai ban siaw. Te ngi la kyntu ïa phi kiba dang khie dang san kiba ki khun samla jong ka Khasi jong ngi ba kin trei shitom kin ban leit shitom ban wad lad wan ti ban prok ka jabieng ban shna kin ki jingrwai, ki pynsah ki pynsngewtynnat pynsngewbiang ki. Mynta nga don hangne ha shnong Mawshun. Ka shnong kaba don harum ban usla. Kaba dei ruh ka lynti ban leit sha Dawki. Nga don mynta hangne ha shnong Mawshun ban wan ïakynduh ïa iwei i nongrwai Khasi ba la paw bha ha ki snem 99. Ita i dei i Bah Kril Rynjah. Ine i Bah Kril i don mynta hapdeng ka jingshitom. Bad haba ngi wan hangne ha ïing jong i, ngi sngewkmen ba i pdiang kylluid. Na mynta ba ngin ïoh ban lum ïa ka khubor ïa ka jingim jong i naduh por ba i rwai. Ka jingrwai i Bah Kril ka dei sha ka jingrwai kaba sngewtynnat, kaba phi ïohsngew, kumta ka jingrwai album Kam Phær. Nangta ki don pat sa kiwei ki jingrwai kiba phi sngew. Te hynrei ine i nongrwai im lah shuh ban rwai namar ba hadien ba la mih ki jingrwai, la mih ki mobile phone, la mih ki pendrive, ki CD, bun ki briew kim thied shuh cassette, shu copy ïa ki ha ki mobile ban tei. Te ka pynlong ïa ki nongrwai Khasi ba kin jah noh la ka jah noh naduh u snem 2015 16 ter ter. Te hynrei ban pynkynmaw biang ïa phi ki paidbah ïa ki nongrwai Khasi kiba la jah, ngi wan biang ban wad ïa i Bah Kril. Wat la hapdeng ka jingshitom, hynrei i Bah Kril i la pyni biang ïa ka sap ka jong i ban rwai, nang ban pynkynmaw biang ïa ka jingrwai jong i naduh mynshuwa. Te ngi sngewkmen shisha ban pyntip sha phi ba wat la i don hapdeng ka jingshitom, hynrei i lah biang ban rwai ïa kito ki jingrwai kiba naduh mynshuwa. Te kumta wat la hapdeng ka jingshitom, na ka liang jong ngi kum u nongsaiñ hima, ngi kitbok kitrwiang ïa phi Bah Kril Rynjah ba phin nang ïoh ïa ka met ba chet ba khlaiñ, nang ba phin nang lah ban trei ban ktah, phin nang lah ruh ban ai biang ki jingrwai, ki sur jingrwai kiba sngewtynnat. Te kumjuh ruh ma phi ki paidbah kiba peit ïa kane ka channel ka jong ngi, lada phi don hangno hangno ruh, phin buh lem ïa ka jingrwai, phin kynmaw lem ïa i Bah Kril ba in ïoh noh ïa ka met ba chet ba khlaiñ. Te khublei shibun Bah Kril ïa ka por ka jong phi. Khublei shibun ïa phi ki paidbah ruh ïa ka por ka jong phi. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka khubor. Khublei shibun. Naduh nyngkong ki sngi dei ki kular jong phi. Ïa jingïeit jong nga bad phi ba la ïalam lynti. Oh, ba la ïalam lynti. Kum tylli ki jingeh ha nga ki la wan paw. Jingeh da kumno sha ngan leh, ummat kin shu jaw. Nga la mad ïa ka kiad dei na bynta jong phi. Jingïeit ngam poi pyrkhat kan dam noh shiphew sngi. Oh, kan dam noh shiphew sngi. Ka spah ka phew ha phi shisha dei ka burom. Ha jinglong